daga thong ban penlong ya ka thain riwar ka ba khut bat kup daga jerngam ka riwar Environmental Protection and Sustainable Development Organization REPSDO kala thung menta da kideng cherry blossom kumju kideng so hakeleng kidong jang ka thain riwar dang hakikan diat singi baladam kalat menring unit hapo ka jingalam jo usamla ris kem khongwen kumu chairman baru kraw ku par khongla kumu secretary kila hikai ru eki hybrid kumno banthung tin rai deng cherry blossom hakashnong lat menring dang hakatayo baladam kaseng kala pelaj ru de kisembai khasau hakiwa kibadon hakate kathan Kublaya pi baro kakerteng jonga kalong basisha khong tani ngashong nga sa hapen usla umkor bat ngalong rukum kawe naki executive member jong ka REPSDO central body ti ka jingtmu jong ka ne ka seng kalong bet kumno ban penne pensa bat suma sukher ya kamei mariang hakathan riwar juni tina kaliang ka seng ni penpau ka jings ngongu ya ka ne ka channel baling ba ka ne ka channel ngila yo ban penpau ya ki kam ki bangila le baro chikata ki linti ki ba ka ne ka seng kala ya ringkat bat ka jingdon bentalang ki unit bapher kala kot shaka ars nemtam ti ha ki ne ki ars nemtam ka seng ringkat bat ki unit ngila la ban pendep sanspa tam ki jat kam bapher kita kilong kum ka awareness program hakabaya day bat ka khot ka suba ka jing pelat ya ki doom ne ki khasau shakiwa bapher ka jing penlong ya ki competition hakabaya day bat ka mariang nakabenta ki khenarit ka jing pen khot ya ki linti singkin bat kenthop ru bat ka thung ding te khendiat hakabaya day bat ka thung ding dang hakini kita yo ki baladep kaseng ringkat bat ki unit bapher ngila la ban penlong ya ka program thungding te shwa bangan penkut na kaliang kaseng ni kentu ya ki patba jong ka than rewa bakin ya snok tilang hakabaya dei bat ka jing sumar suker ne penkut ya ka mai maria kuble shibot Buat yang tengah dona apa ai? Ye. Dan ngapa la pai pasti uwi. Sekarang kak. Nah, yang kita bana apa mah? Dan tapi yang mana scam yang kado. Scam yang mana? Jai. Đi qua yêu ba bài á. Đi tâm phân thảm bằng hả?